por kajuh ka la nang kylla kane kaba saiñ pyrkhat ka la ïeh bha. Te ka daw mynta ngi peit ïa ka pressure jong ki khynnah samla, ngi peit ïa ka pressure jong ki khynnah kiba bun hi kin phai beit sha ka lad kaei kaei kaba sngewsih ban ong bad kaba long kaba jia hi ha kine ki por mynta ba ki bun ki khynnah ki samla kiba shim ïa la ka jong ka jingim. Ka poi haduh ta ka pud te namar ba mentally ka bor ka jingmut jingpyrkhat ki mat poi ïa ki pressure points kein. Te wei ba ki la mad pat ïa ka jingsuk kin mad jingeh tang khyndiat tak shu ba la kynduh bneng te. Shu ba la kynduh beit ïa ki mawsiang kiba ïa ba kiba ngim lah kan ban jop ïa ki. Te ka daw teng teng ong phi nga shi ngi ti tan ba ka jinglong jong ki mrad. Ka miaw dang rit, haba dang rit ki khun dei. Ka liap no ka wanrah ka khnai. Ka wanrah ka khnai ka ai bam ïa ki khun. Ki khun ki bam ki prie. U la prie khongpong khongdiah. Kan wanrah biang lashai la shisngi ki la bam la bam ïa katu ki la mlien. Te ki la mlien ba ka met ka long adap. Te nangta ski ski la kham heh kham san peit ba ngi ki bari miaw ba i miaw ne te ka kmie ka miaw ka ïalam kai khun shi shi ïalam shang hynrei ka hikai kajuh ka path kajuh ka lynti kaba ka ïaid khnang ba kin lah ban survive. Kin lah ban heh ban san lada ka long kano kano ruh kin lah ban heh ban san kan ha kata ka liang. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ha ka liang jong ki briew pat ki kham bun kiba la ïeit matlah haduh katta katta. Haduh ba ka feel ha ka parenting kan. Hooid, ka pynsniew. Namar ba phin da pyrkhat bha dei. Ka la long kumne kan. Ïa ki khun ban jngi te. Shu mynta lada kwah ban jngi. Khun ïeng ma phi nangtu na rud, la long kumba hi ka jngi mynta kan. Ïeng ma phi nangtu na ryngkew, wat wan sha um, mo. Peit in jngi papa kumno. Phi te phi la jngi, phi la pyni kan. La sngewthuh khun, la sngewthuh. Lashai hi na bud, lada ka wan ka um saw ha ka jingim. Mano ban hap ban jngi.